Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta i Rihun Karbani ba don ha ka jingshitom. Duwai na ka bynta Jeffrey Kharkongor ba un nang ïoh jingkoit jingkhiah pura. Duwai ruh na ka bynta Kirmon Nongneng ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Magdalene Nongkseh ha ka sngi kha jong i. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Lem na ni ba u la peit. Haleluya. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh ba u dang teh seh halor jong ngi iwei pa iwei. Ngin nang kyrpad ïa U Trai ba un nang pynkhoi pynkhiah ïa ngi, un nang pylaitluid ïa ngi, un nang kyrkhu ïa ka jingthmu bapher bapher ka jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Kynmaw kyrpang ïa baroh ki khynnah ba don hapdeng ki exam, ha bad ka jingpynkhreh ïa ki exam. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Bad ka gospel mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban nang kiar na ka ban leh pop, ban leh sniew ïa kiwei. Lehse ha ka jingim jong ngi ngi la leh pop bad ngi la pynngop ïa kiwei ruh sha ka pop da ka ktien ka thylliej jong ngi. Lehse ngi la pyndom ïa kiwei lyngba ka akor basniew jong ngi, lyngba ka jingleh basniew jong ngi. Bunsien ngi long ki daw ba kiwei ki sngewsih, kiwei ki sngewmong. Lehse ngi pynduh jingkyrmen ïa kiwei. Lehse da ka jingim basniew jong ngi ngi la ai nuksa basniew bun ngut ki briew. Ai ba ka bor Jisu nang wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta, ba ngin dup ïoh jingmap pura na baroh ki pop kiba ngi leh. Ai u nang pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u. Jisu ba ïeit, sait khuid ïa ngi naduh ki pop barit shaduh ki pop bakhraw kaba ngi la leh ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ha ka jingleh jingkham, ha ka ktien ka thylliej jong ngi. Nga phla U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to lam, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pynkhreh na ka bynta ka sakramen jingkyntiew khrim. Ngi duwai na ka bynta co-worker jong ngi, Valerie Simli, ba pynkhreh na ka bynta ka jingkyntiew khrim. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khynnah ba pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei, to sngewsynei ban beikhrad ïa kata baroh kaba pynmynsaw ïa ngi, khnang ba haba ym don jingwit ha ka mynsiem bad ka met, ngin lah ban wad da ka dohnud kaba laitluid ïa kiei kiei kiba dei ki jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingthirsap. Ka la long kaba nyngkong, ka dkhot kaba 1 ter ter haduh 7. To ïeit ïa ka hok, phi ki nongsynshar ka pyrthei. To pyrkhat ïa U Trai da ka jingthap, bad to wad ïa u da ka jingshida ka dohnud, bad to shem ïa u da ka jingshida ka dohnud. Naba la shem ïa u da kito ki bym buh ïa u ha ka jingtynjuh, bad u pynpaw ïa lade ha kito ki bym artatien ha u. Namar ki jingpyrkhat ba kynriang ki pynïakhlad ïa ki briew na U Blei. Bad haba la tynjuh ïa ka bor jong u, ka pynrem ïa kiba bieit. Namar ba ka jingstad kan ym rung da lei lei ha ka mynsiem kaba shukor, lymne kan shong ha ka met kaba la shah teh mraw ha ka pop. Naba ka mynsiem bakhuid bad kaba bieit ka her ïap na ka jingshukor, bad ka ïing joit ban phet noh na ki jingpyrkhat kiba bieit, bad kan sngewlehraiñ ïa ka jingwan ïajan jong ka jingbymhok. Naba ka jingstad ka long ka mynsiem kaba sbun, bad kan ym pyllait ïa u nongbanbeiñ na ka pop jong ki ktien jong u. Naba U Blei u long u sakhi ïa ki jingsngew balrieh tam jong u, bad u nongpeit byrman ba shisha jong ka dohnud jong u, bad u nongsngap ïa u thylliej jong u. Namar ba u Mynsiem jong U Trai u la pyndap ïa ka pyrthei, bad kata kaba la kdup lut ïa kiei kiei baroh, ka sngewthuh ïa kata kaba ka la kren. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Laitumkhrah number 857. 857. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. U Jisu u la ong ha la ki synran, ki jingpynshoi kan leh pop, ban leh pop kin wan khlem peit. Hynrei kordit ïa uta na uba ki wan. Kan jin da lah kham bha ïa uta lada teh sawdong u ryndang jong u da u maw tylliat, bad ba un pynnoh ïa u shapoh duriaw, ban ïa kaba un pynlong ïa uwei na kine ki barit ban leh pop. To sumar ïa lade, lada u para jong phi u leh pop, to sneng ïa u. Bad lada u kylla kaba mut, to map ïa u. Bad lada u leh pop pyrshah ïa phi hynñiew sien ha ka shi sngi, bad u wan sha phi hynñiew sien bad u ong, nga kylla kaba mut, phi dei ban map ïa u. Ki apostol ki la ong ha U Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Bad U Trai u la ong, lada phi don ka jingngeit kaba heh kat u symbai sinapa, phi lah ban ong ha une u diengsoh lyngdkur, to jynrat ïa lade bad to thung ha ka duriaw, bad un kohnguh ïa phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule na ka kitab Jingstad ka kren sngewtynnat, ka hikai sngewtynnat ïa ngi kumno ngi lah ban roi ha ka jingim mynsiem. Kumno ngi lah ban long paralok bad u Mynsiem Bakhuid. Kumno ngi dei ban ïeit ïa ka hok. Kumno ngi dei ban pynkhreh ïa lade ban sngewthuh bad ïohmad ïa ka jingbha jong U Blei. Ban ïohmad ïa ka jingbha jong U Blei, ïa ka bor jong U Blei, ngi donkam ban ïeit ïa u Mynsiem Bakhuid, u long u tyllong jong ka jingstad baroh kawei. Haba ngi ong nga long Khristan, nga dei ban long uba ne kaba dap da kane ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ka jingstad jong U Blei. Bad lada phi la sngap bha, kane ka ktien, kane ka jingpule mynta ka sngi, ka kdew ha ngi katto katne ki jingma kaba ngi lah ban ngat lada ngi pynkhreh na ka bynta ka jingstad. Kaei kaba khanglad ïa ngi ban roi ha ka jingstad U Blei, ka jingbha U Blei, jingkhuid U Blei, ka bor U Blei. Ngim dei ban tynjuh. Ngim dei ban tynjuh ïa U Blei. Nangta ngim dei ban artatien ïa ka bor U Blei. Nangta ngim dei ban shukor ïa U Blei ne shukor da ka jingim jong ngi. Bad ngim dei ban ïasylla sniew pyrshah ïano ïano, pyrshah ïa kiwei. Ngi dei ban don ka dohnud kaba sngur. Kumjuh ruh ngim dei ban don ka met kaba leh pop. Lada ngi don ka met kaba leh pop, kaba mut lada ngi im bad ka pop, ka jingstad kan ym sah ryngkat bad ngi. Ka bor U Trai kan ym paw ha ngi. Ngim dei ban artatien. Teng teng ka jingartatien ka long kaba palat ha ka jingim jong ngi. Lada ngi long kiba artatien ïa ka bor U Blei, lada ngi long kiba artatien ïa ka jingstad U Blei, lada ngi artatien ïa ka jingpasiaw jong U Mynsiem Bakhuid, ngim lah ban long kiba roi ha kane ka jingstad. Te ngi dei ban ïeit ïa ka hok. Bad ngi dei ban kyntiew barabor ïa ka jingbha jong U Blei da ki kam ki jam. Haba ki briew ki peit ïa ngi, ki ïohi ïa ngi, ki dei ban ïohi ïa ka jingbha U Blei. Haba ki briew ki peit ïa ngi, ki dei ban ong, lada une u briew u long bha katne katne, haduh katno U Blei u long uba bha. Haba ki briew ki peit ïa ngi, ki dei ban ïohi ïa ka jingkhuid jong U Blei, ka jingbha jong U Blei, ïa ka bor jong U Blei ha ka ktien ka thylliej, ha ka jingleh jingim. Te ha kaba sngewthuh ïa kane, lada ngi peit ïa ka gospel mynta ka sngi, ka nang kham shai shuh shuh ïa kaba U Jisu u hikai, haduh katno ngi dei ban long kiba shah ïalam da kane ka bor. Jisu u la ong, wat nym pynshoi ïa kiwei. Wat nym tynjuh ïa kiwei. Jisu u ong, ka jingpynshoi ka wan beit, hynrei ngim dei ban long ki daw ban ïalam bakla ïano ïano. Wat da ki jingpeit jong ngi ngim dei ban leh pop ïa kiwei. Teng teng ki khmat jong ngi ki pynleh pop ïa ngi. Lehse lyngba ki ktien jong ngi ngi leh pop ïa kiwei. Lehse ngi pynshoi ïa kiwei. Lyngba ka jingpeit jong ngi ruh ngi lah ban pynshoi ïa kiwei. Lyngba ka jingkwah jong ngi ngi lah ban pynshoi ïa kiwei. Lyngba ka akor habar jong ngi ngi lah ban pynshoi, lada ngi don ki akor sniew. Ne ïa ka rukom ba ngi ïaid, ïa ka rukom ba ngi ïeng, ïa ka rukom ba ngi kren, ka lah ban pynshoi ïa kiwei. Namar ngi tip kane ka por kaba mynta ka long ka por kaba shyrkhei, namar don bun ki jingma sawdong jong ngi. Hynrei ngi hap ban sngewthuh ïa ka rukom ba nga im ka dei ban long ka jingnuksa babha ïa kiwei. Kaba mut nga dei ban puson man ka sngi, hato nga la pynshoi ïano ïano, nga leh pop bad no bad no, ne nga ïalam bakla ïano ïano da ka jinglong jong nga. Kane kaba kongsan, kane ka dei ban long ka jinglong jong ki Khristan. Kat shaba ngi don, ngi dei ban rah barabor ïa ka jingkyrkhu, ka jingïeit, dap da kane ka jingstad jong U Blei. Lada ngim don kane ka jingstad, ngin long kiba leh sniew. Na kata ka daw Jisu u ong, lada ngi shem jingeh ha kano kano ka dur, ngi dei ban phai sha U Trai da ka jingngeit. Lada ngi don ka jingngeit kat u symbai sniewbha, ngi lah ban hukum ïa ki dieng ban rat dyngkong ban poi sha duriaw. Kaba mut ngi don ki thied ba sniew hapoh jong ngi. Ngi don ki thied ba sniew kaba ïalam ha ka pop. Kaei kaba ngi dei ban leh? Ha ka jingngeit kaba skhem ngi hukum ïa kita ki thied ba sniew ban mih noh na ngi. Ngi don bun jait ki thied ba sniew. Ki thied kiba pynmih ïa ki kam sniew. Pynban ngi dei ban hukum da ka jingngeit, da ka jingduwai, Jisu, weng noh kane ka jingsniew na nga, weng noh na kane ka jinglong na nga. Khnang ba kaei kaban sa jia, ka jingstad kan roi hapoh jong ngi. Lada khlem roi kane ka jingstad hapoh jong ngi, lada ngi im barabor da ka pop, U Jisu u ong, kito kiba long ki lad ban pynleh pop ïa kiwei, dei ban teh ïa u mawtylliat ha u ryndang jong ki, bret noh sha duriaw. Khnang ba U Jisu um sngewtynnat ïa ki briew bym treh ban kohnguh ïa ka jingstad, bym treh ban pynroi ïa ka jingbha, bym treh ban im ryngkat bad U Jisu. Kane ka long ka jingma ngi don. Te kaei kaba ngi dei ban duwai man ka Eucharist bakhuid, kaei kaba ngi dei ban wanrah ha khmat U Jisu ha man la ki jingduwai, Jisu, pyllait lut ïa nga na kita ki thied ba sniew. Bad pyndap ïa nga da ka jingstad, ba ngam artatien, ba ngan ym ïasylla sniew pyrshah ïa kiwei, ba ngan ym im ha ka pop, ba ngan ym tharai sniew ïa kiwei, ba ngan ym pyrkhat sniew ïa kiwei, namar ba nga kwah ban roi. Kane ka dei ban long ka jingduwai kaba ngi dei ban don man ka sngi. Lym kumta U Mynsiem Bakhuid um lah ban trei. Ngi iwei pa iwei ngi dei ban thrang na ka bynta ka jingstad jong U Blei, U Mynsiem Bakhuid U Blei uba pynroi ïa ka jingïeit hapoh jong ngi. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid na ka bynta kane ka jingai eh, khnang ba ngin ym long ka daw ban pynjot ïa kiwei, pynsniew ïa kiwei, hynrei ngin long ki nuksa babha ïa kiwei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngi thrang ïa ka jingstad jong me. Ngi thrang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup ïeit ïa ka hok, ba ngin ym artatien, hynrei ngi ngeit. Haba ngi don jingeh, haba ngi don jingsniew hapoh jong ngi, ïarap ïa ngi ko Jisu. Rat dyngkong ïa kita ki daw tynrai jong ka pop hapoh jong ngi, khnang ba ngin long kiba khuid, ba ngin long kiba sngur mynsiem ban burom bad pyndon burom ïa me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Wat Blei Kpu ba leh byrnai, ba u Kpa jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ha kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom ha ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit bun ngi kyrpad ko Trai ïa ki jingtyrwa kñia kiba ngi la tyrwa hangne, khnang ba ïa kaba ngi pynmynta ha ka jingmaïa ïa ka jingshah shitom jong u Khun jong me, ngin lah ban pdiang ïa ka da ka jingriewblei naduh dohnud, da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba ïa ka jingïap jong u ngi kynmaw ha ka jingïeit, uba ïa ka jingmihpat jong u ngi pynbna da ka jingïeit kaba im, bad uba ïa ka jingwan jong u ha ka burom ngi ïa ap ïa da ka jingkyrmen kaba skhem. Bad kumta, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ngi baroh. Bneng bad pyrthei ki ïarwai la ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrongtang U Blei, Hosana. Ngan ko para, to ngin ïeit ïa ka hok, to ngin ïeit ïa ka jingstad, to ngin ïeit ïa U Mynsiem Bakhuid, ba ngin thrang naduh ka dohnud ba U Trai un ïarap ïa ngi ban rat dyngkong ïa ki daw jong ka pop baroh na ka jingim, ka jingartatien, ka jingtynjuh, ka jingpyrkhat sniew, ka jinglong ban ïasylla sniew ïa kiwei, baroh ki jingsniew. Ai ba bor U Mynsiem Bakhuid nang treikam hapoh jong ngi iwei pa iwei ba ngin long kiba stad. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u, ba ngi die na kane ka kuri. Ngi pynkylla ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba dang Pynkhreh na ka bynta ki exam, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta baroh kiba dang pynkhreh na ka bynta ka sakramen jingkyntiew kurim, ba U Trai un kyrkhu ïa ki baroh. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïai nguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung ha ka ïing jong nga. Hynrei shong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan rieh ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. ba sbun. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingdon bad ka bor ka iktiar. Ngi ïohmad mynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, me ai ha ngi ïa ka met bad ka snam ba ngin dup ïoh bor halor ka jingsniew, ba ngin dup ïoh bor halor ka jingartatien jong ngi, ba ngin dup ïoh bor ha ka jinglong ba shukor, ba ngin dup ïoh bor halor baroh ka jingsniew ba tynjuh ïa ngi, ba ngin dup ïoh bor halor ka pop jong ngi, ba ngin dup ïoh bor halor ka jingbymkhuid jong ngi, ba ngin dup lah ban pynroi ïa ka jingstad ka jong me, ba ngin dup lah ban pynroi ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, to long jong ka jingstad, wan hiar halor jong ngi sa shisien, ban pynkyntang ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi, ba ngin dup long ki khun kiba ïeit ïa ka hok bad kiba trei na ka bynta ka hok, ba kyrshan ïa ka hok bad kiba kyntiew ïa ka hok bad ka jingbha ha ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, pynkoit pynkhia ïa ngi Jisu. Pyllait lut ïa ngi Jisu na ki pop baroh, na ki jingsniew baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Haba la bsa ïa ngi da kane ka jingai kaba kyntang, ngi ainguh ïa me ko Trai, katba ngi kyrpad artat ïa ka jingisynei jong me, bad da ka jingtei sei U Mynsiem jong me, ka jingaiei jong ka jingkhuid jingmut kan ïaisah ha kito ha kiba ka bor jong ka bneng ka la rung. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 325. 325. Ïa ïeit ki markylliang, kumba nga la ïeit ïa phi. Pynïoh jingkmen jong nga, bad ngan ban shim noh na phi. Ngin ïoh jingkmen jong u, bad ngan ban shim noh na ngi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long, kumba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.